Ngan pule na ka shithi ka jong u Apostol Paul sha ki nong Ephesos, ka lynnong kaba nyngkong, ngan pule ar tylli ki dkhot Baibl, bad kata ka dei ka dkhot Baibl kaba 3 bad kaba 4. Na ka shithi jong u Apostol Paul sha ki nong Ephesos, na ka lynnong kaba nyngkong, ngan pule ïa ka dkhot kaba 3 bad ïa ka dkhot kaba 4. Ka ktien ka jong U Trai ka ong kumne: Long ba la kyrkhu ïa U Blei bad U Kpa U Jisu Khrist, uba U Trai jong ngi, uba la kyrkhu ïa ngi da ka jingkyrkhu ba kynja mynsiem baroh ha ki jaka bneng ha U Khrist. Katkumba u la jied ïa ngi ha u, mynba ym pat pynshong nongrim ïa ka pyrthei, khnang ba ngin long kiba khuid bad kiba khlem jingduna ha khmat jong u ha ka jingïeit. Long ba la kyrkhu ïa U Blei, U Kpa U Jisu Khrist, uba U Trai jong ngi, uba la kyrkhu ïa ngi da ka jingkyrkhu ba kynja mynsiem baroh. Pynbud nadien jong nga, ong, u la kyrkhu ïa ngi da ki jingkyrkhu ba kynja mynsiem baroh. Ha ka dkhot kaba 4, ka ktien ka jong U Blei ka ong, katkumba u la jied ïa ngi ha u. U la jied ïa ngi ha u. Nga buh kyrteng ïa kane ka khubor jong nga, u la jied ïa ngi ha u. U la jied ïa ngi ha u. Phi sngewnguh ne em ïa U Blei jong ngi, U Blei uba jied ïa nga bad ïa phi? Phi wan poi ruh ha kane ka jaka, ha kane ka Bible study, namar ba U Blei u la jied ïa phi. U Blei u la jied kyrpang na ka bynta jong phi ban ïohsngew ïa kum kane ka khubor mynta ka sngi. Na ka daw dei ma u uba la jied ïa phi ba phi wan poi ha kane ka jaka. Bad u la jied ïa ngi ha u, ong ka ktien ka jong U Trai. Ngan sa pyni ïa phi khnang ba phin sngewthuh. U khlem jied une U Blei ïa ngi ha ka pyrthei ba ngin im da ka jingsngewbha jong ka pyrthei. Hynrei u la jied ïa ngi ha u ban im na ka bynta jong u. Amen. Daw ka ainguh ïa une U Blei ba lyngba jong kane ka jingpule ïa kane ka dkhot Baibl, ba ka Baibl ka la ïathuh ïa ngi, ka ong, u la jied ïa ngi naduh ba ym pat la pynshong nongrim ïa ka pyrthei. Ka long kaba phylla ban ïohi ïa kane ka dkhot Baibl. U la jied ïa ngi naduh mynba ym pat pynshong nongrim ïa ka pyrthei te. Ym pat shna ïa ka, ym pat thaw ïa ka, ym pat pynlong ïa ka, tang ba u la dep jied ïa ngi ha u. Uta u dei U Blei jong ngi. U Blei bakhraw, U Blei badonbor baroh. Bad naduh ba sdang jong kane ka dkhot Baibl kaba ong, long ba la kyrkhu ïa U Blei, long ba la kyrkhu ïa U Blei. Kane ka ktien long ba la kyrkhu ïa U Blei, ka mut aïu? Shisien pyrkhat, ka dei U Blei ban kyrkhu ïa ngi, ngim dei ban kyrkhu ma ngi ïa U Blei. Haba ka Baibl ka ong long ba la kyrkhu ïa U Blei, phi hap ban sngewthuh, ym dei ba ngin kyrkhu ïa u, hynrei ka don ka dei kawei pat ka jingmut. Haba U Blei u kyrkhu ïa ngi, ka mut u bless ïa ngi, u kwah ban ai. Amen. Haba ngi pat ngi ong long ba la kyrkhu, kaba mut, kane ka ktien kyrkhu kaba mut, kaba ngi sngewnguh, kaba ngi ainguh. Haba ong long ba la kyrkhu. Okay? Na kata daw, man la ka sngi, man la ka por, ngi hap ban ainguh ïa U Blei, ban sngewnguh ïa une U Blei. Namar dei ma u uba la jied ïa ngi, ngin kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong U Trai, ngi pyndon burom ïa une U Blei ha ki por baroh. La dei ha ka jingtrei ka jingktah jong ngi, ha ka kren ka khanna ka jong ngi, ha ka rukom baroh. Nga kwah ban ong ïa phi, ngi hap ïa ka ban im ka jingim ban kyrkhu ïa U Trai namar une U Blei, U Blei babha uba la jied ïa ngi. Amen. Ngi don ka daw kaba khraw ïa ka ban kyrkhu ïa une U Blei. Amen. Ban sngewnguh ïa une U Blei. Ban ainguh ïa une U Blei. Namar balei? Ba u la jied ïa ngi. Bad haba u la jied ïa ngi, u jied ïa ngi ha u hi. Amen. Ba ka sngewkmen shikatdei eh ba nga kwah ïa nga bad ïa phi ngin long kum kito ki kum kito uwei na ki pdeng jong kito ki 10 ngut kiba pang ñiangthohlieh. Ïa kaei kaba U Blei u la leh bha, ngim dei ban klet ïa ka ban wan, ïa ka ban ainguh, ban wan ban ainguh ïa U Blei ha ki kjat ki jong u baroh. Bad na kata ka daw ha kane ka por kum ki khun ki jong U Trai, nga ainguh ïa U Blei ba ka Baibl ka ong, long ba la kyrkhu ïa U Blei bad U Kpa U Jisu Khrist uba U Trai jong ngi, uba la kyrkhu ïa ngi da ka jingkyrkhu kiba kynja mynsiem baroh. U la kyrkhu ïa ngi da ka jingkyrkhu kiba kynja mynsiem baroh. Sngewtynnat ïa kata ka kyntien phi. Haba u la jied ïa ngi, u la kyrkhu, u la buh lypa ïa kata ka jingkyrkhu. Kita ki jingkyrkhu kiba, ki dei ki jingkyrkhu, ym dei ki material things. Hynrei ki dei kiba kynja mynsiem. Okay. Na kata ka daw nga kwah ïa phi, nai concentrate eh ha kiba long, ha ki material things. Concentrate ha kita kiba kynja mynsiem. Haba ngi kren ïa ka jingkyrkhu, bun ki briew ki ïa concentrate ha ki tiar ki tar. Oh, nga lada nga ïoh ka kali, ani, kaba kham best, lada nga ïoh ka ïing, lada nga ïoh ki paralok kiba kumta kumta, lada nga ïoh ne, lada nga ïoh katai. Ki bun sien ki briew ki pyrkhat na bynta ki tiar ki tar. Hynrei ma nga bad ma phi, to ngin sngewthuh ha kane ka janmiet, U Blei u la kyrkhu ïa ngi da ka jingkyrkhu kiba kynja mynsiem baroh, ong ka Baibl. Pynbud jong nga, ong baroh. Kaba mut ym dei tang khyndiat, ym dei tang malu mala, hynrei baroh. Amen. Ka mut don shibun haba ong baroh. Ka don shibun kita ki jingkyrkhu ba kynja mynsiem ïa kaba U Blei u la kyrkhu na ka bynta jong nga bad na ka bynta jong phi. Bad sngewtynnat ïa kane ka kyntien, ïa kaba ka Baibl ka ong kumne. Uba la kyrkhu ïa ngi da ka jingkyrkhu ba kynja mynsiem baroh ha ki jaka bneng ha U Khrist. Pat bha ïa kata ka ktien. U la kyrkhu ïa ngi da ki jingkyrkhu ba kynja mynsiem baroh, tang ba ha U Khrist. Ym pat pynlong ïa ngi, ym pat thaw ïa ngi, ym pat shna ïa ngi, hynrei la dep set lypa ïa kita ki blessing kiba kynja mynsiem ha U Khrist. Amen. Ym pat thaw ruh, wat ïa u Adam ruh, ym pat shna, ym pat thaw. Hynrei u la dep kyrkhu ïa ngi da ki jingkyrkhu ba kynja mynsiem baroh ha U Khrist. Ai sa ka jingthaw kti ïa U Blei. Praise the Lord. Ainguh ïa U Blei. Na kata ka daw, ha kane ka por phi hap ban sngewthuh ba baroh kine ki jingkyrkhu kiba kynja mynsiem ïa kaba U Blei Kpa u la kyrkhu, u kwah ban kyrkhu ïa ngi, u la thep ka ha U Jisu Khrist. Na kata ka daw, nga kwah ïa phi ba phin sngewthuh ba katno ka long kaba donkam ba ngin don ka jingsyllok kaba jen bad U Khrist. Lada kwah, lada phi kwah ban mad ïa kita ki jingkyrkhu ba kynja mynsiem baroh, namar kim don shano shano, hynrei ki don ha U Khrist. Haleluya. Ba nga sngewtynnat bha haba pule ïa kane ka Baibl ka ong, katkum ba u la jied ïa ngi mynba ym pat pynshong nongrim ïa ka pyrthei, khnang ba ngin long kiba khuid bad kiba janai, kiba khlem duna ha khmat jong u ha ka jingïeit. U la jied ïa ngi, ong ka Baibl, ba ngin long kiba khuid, kata ka dei ka first blessing kaba ngi ïoh na U Blei Kpa jong ngi ba ha bneng. Ka first blessing kaba ngi ïoh ka dei ka jinglong khuid. La don lypa te? La don lypa. Ka jinglong khuid. Phi nang ban im khuid namar ba ka la don lypa. U la dep kyrkhu U Blei da ka jingkyrkhu ba kynja mynsiem. Bad ka Baibl shuh shuh ka ong, kaba khlem jingduna ha khmat jong u ha ka jingïeit. Ha ka ktien phareng ka ong, we should be holy and without blame before him in love. Sngewtynnat ïa kata ka ktien de. Ka mut without blame. Ka mut ka bym jingduna, ka bym don jingkynnoh shuh. Haduh kata U Blei u khraw te. U kyrkhu ïa ngi da kata ka jingkyrkhu. U la plan lypa na ka bynta jong no kane, na ka bynta jong ngi. Ka kham ïa jylliew kane, namar ngan hikai. Ka dei ka Bible study na kata ban concentrate bha. Ïoh phi duh noh. Nga shu pyrkhat nga ong, lada U Blei um thep ha U Jisu ïa kine ki jingkyrkhu kiba kynja bneng, kynja mynsiem baroh. Lada um thep ha U Jisu, lada u thep lut baroh ïa kine kiba kynja mynsiem, ki jingkyrkhu ba kynja mynsiem, lada u thep beit direct ha ngi, ngi long ki briew kiba duna. Duna palat. Ngi duna ha ka rukom pyrkhat pyrdein, ha ka rukom ki kam ki jam bad ki liang baroh. Ngi dei ki briew kiba tlot. Nangta u ainguh ïa U Blei, ba U Blei uba stad, U Kpa jong ngi ba bneng, u thep ïa kine ki jingkyrkhu ha U Jisu, ha U Jisu to jingduna. Ha U Jisu jingduna shuh. Na kata ka daw, nga bad ma phi, ngi long khuid kiba khlem jingduna namar ha U Jisu. Ym dei ha ngi. Ym dei ha ngi. Ha U Jisu. Na kata ka daw, ka khubor jong nga ha kane ka por, la jied ïa ngi ha u. Amen. Na kata ka daw ngin focus ka dei beit ha u, ha U Jisu. Ka mat pdeng jong kane ka khubor jong nga ka dei beit Jisu. Na kata ka daw ha U Jisu te ngi long kiba khuid. Ha U Jisu te ngi long kiba khlem duna. Ha U Jisu, ngan ong ïa phi, ngim don ka jingartatien khyndiat ruh na ka bynta ban ïoh ïa ka bneng. Haleluya. Na kata ka daw, ainguh ïa U Blei na ka bynta kane ka jingkyrkhu kaba U Blei u la kyrkhu. Nga sngewtynnat bha ïa kane ka kyntien kaba ong, u la jied ïa ngi, haba u la jied ïa ngi ha u, mynba ym pat pynshong nongrim ïa ka pyrthei, khnang ba ngin long kiba khuid, kiba khlem jingduna ha khmat jong u ha ka jingïeit. Ong bad nga, ong ha ka jingïeit. U Blei jong ngi u la kyrkhu ïa ngi ha kata ka jingïeit kaba u la ai ha U Jisu na ka bynta jong ngi. Na kata ka daw, ba dei na kane ka jingïeit ba ka Baibl ka ong ha ka Gospel ka jong u Ïoannis 3 lynnong dkhot ba 16, naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, katba u la aiti noh ïa la u Khun ba la kha marwei, ba uei uei ruh ba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ka jingim bymjukut. Haleluya. Ha U Jisu don kane ka jingïeit. Haleluya. Namar ba u ïeit ïa ngi, u kyrkhu ïa ngi da kine ki jingkyrkhu kiba kynja mynsiem baroh. Bad phi sa tip ïa kiei kiba ngan ñiad sha kaba kham jylliew, hynrei nga sngewtynnat ïa katu ka kyntien kaba ong ha ka jingïeit. Nyngkong Ïoannis ka lynnong ba 4, ka dkhot kaba 8. Ka ktien ka jong U Trai ka ong kumne: Uta u bym ïeit um ithuh ïa U Blei, naba U Blei u long ka jingïeit. Pynbud naduh jong nga, ong U Blei u long ka jingïeit. Ong shisien, ong U Blei u long ka jingïeit. Na kata ka daw, namar ba U Blei u long ka jingïeit, u thep ïa kane ka jingïeit, kine ki jingkyrkhu ha ka jingïeit, ha U Jisu. Na kata ka daw nga ainguh ïa U Blei ba kane ka jingïeit ka jong U Blei, ka jingïeit ka jong u, kaba u thep ha U Jisu, da kaba U Trai u shah ïap halor ka diengphna. Nga kwah ban ong ïa phi, kane ka dei ka jingïeit kaba tap ïa kiba bun bad ki pop ki jong ngi. Haduh katta U Blei u kyrkhu ïa ngi. La jied ïa ngi ha u. Bad haba u jied ïa ngi, u kyrkhu ïa ngi. Bad u jied ïa ngi, u jied ha ka jingïeit, ka mut ha U Jisu Khrist. Na kata ka daw ha ka jingabsent, ha ka jingbym don ïa ka jingïeit ïa U Blei, yn ym don ka jingkyrkhu. Namar ka Baibl ka ong ba ngi long kiba khuid, kiba khlem jingduna ha khmat jong u ha ka jingïeit, ha ka jingïeit. Bad haba ngi tip ba U Blei jong ngi u dei U Blei ba ïeit ïa ngi, u la ïeit shuwa ma u ïa ngi. Na kata ka daw ngi ruh ngi hap ban ïeit ïa u. Lada ngim ïeit ïa u, ngan ong ïa phi, ngin ym ïoh ïa kane ki blessing. Phi tip, Jisu Khrist u la map ïa ngi namar ba u ïeit. Kita ki dei blessing ba u jied ïa ngi ban kyrkhu. Na kata ka daw u map ïa ngi. U la pynïoh ïa ngi ïa kane ka snam kaba kordor, kaba kiwei pat ka jingngeit ha sla jong kane ka pyrthei ki lam ïoh kum kane ka snam. Ka snam kaba kordor kaba don bor ban sait ïa ki pop ki jong nga jong phi. Namar balei u shu sngap jar na ka bynta ban shah ïap halor ka diengphna? Namar ba u ïeit ïa ngi, ban pynkhuid ïa ngi, ba ngin ïoh long kiba khlem duna ha khmat ka jong u Kpa jong ngi uba ha bneng. Ha ka jingïeit U Trai, kine ki jingkyrkhu ïa ngi. Nga ngeit phi ïoh jingkyrkhu. Haleluya. Na ka daw ainguh ïa une U Blei. U Blei jong ngi dei U Blei uba bha. To ngan pyni ïa phi kane ka por. Haba nga sdang ban kren ïa kane ka khubor, kaei kaba phi sngewthuh ha ka jingim jong phi katba phi dang shahshkor ïa ka ktien ka jong U Trai? Lehse ïa kane ka por nga kwah ban kylli ïa phi. Kine ki jingkyrkhu kiba kynja mynsiem, phi kwah ne em ban ïoh ïa ki? Phi kwah ne em ban ïoh ïa ki? To, haba phi kwah ban ïoh ïa ki, ki don haei, ki don hano? Ki don ha U Jisu. Na kata ka daw ha kane ka por, to ngi donkam palat, palat, palat ïa U Jisu Khrist. Ïa phi ki briew ki jong U Blei kiba thrang ban ïoh ïa ka bor na U Trai. Kiba thrang na ka bynta ban ïalap, kiba thrang na ka bynta ban leh something na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Ïoh ïa kane ka point ha kane ka khyllipmat, ïoh ïa kane ka khubor ba katno ka long kaba donkam ban don shuwa ïa U Jisu, ban buh shuwa ïa U Jisu ha khmat ban ïa kaba ngi thrang ïa kita ki blessing. Namar lada phi kiar na U Jisu, ki blessing kin phin ym ïoh. Phin ym ïoh pdiang. Te nga sngewnguh ïa U Blei ba haba ngi pule ïa kane ka shithi ka jong u Apostol Paul sha ki nong Ephesos, na ka lynnong kaba nyngkong, ka lynnong kaba nyngkong, to ngin pule kane por nyngkong, ka dkhot kaba 16. Ka dkhot kaba 16. To, ka dkhot kaba 16 kaba ong kumne. Ngam wah shuh ban ainguh na ka bynta jong phi da kaba kynmaw ha phi ha ka jingduwai jong nga, ba U Blei, U Jisu Khrist uba U Trai jong ngi, U Kpa ka burom, un ai ha phi ïa U Mynsiem ka jingstad bad ka jingpynpaw ha ka jingtip shaphang jong u. U Apostol Paul u duwai na ka bynta ki nong Ephesos kiba ngeit. U ong ngam wah shuh na ka bynta ban duwai na ka bynta jong phi. Namar u Apostol Paul u sngewthuh ïa ka nongrim ban shem ïa ki jingkyrkhu kiba kynja mynsiem. Um sngew, um kwah tang na ka bynta ban mad ïa lade khlem da ïa share bad kiba ngeit. Bad nga kwah ruh ïa kane ka system ban leh na ka bynta jong ngi. Nga ainguh ïa U Blei ha kine ki sngi U Blei u pynshai shibun kiei kiei baroh. Bad na kine ki jingpynshai kiba U Trai u pynshai, nga kwah ïa ka ban ïa sam bynta lem na ka bynta jong phi. Bad nga duwai ruh ba ha ka jingshakri Blei jong ngi, U Blei un da kyrkhu shuh shuh ïa ngi, un nang rah ïa ngi na kawei ka por sha kawei ka por na ka bynta ka burom ka jong. Iwei ruh na pdeng jong phi, phin ym long lehnohei. Naduh ki rangbah haduh ki khynnah haduh ki samla, baroh ngi kwah ba U Trai un pyndonkam ïa ngi na ka bynta ka burom ka jong u. Bad kaei kaba nga kwah ban pyni ïa phi kane ka por, ngi sngewthuh ba U Blei un pyndonkam ïa ngi ba ngi lah ban long ka jingkyrkhu na ka bynta kiba bun, ngi hap ban ïashem ïa kine ki jingkyrkhu kiba kynja mynsiem baroh. Bad ngi hap ruh ban sngewthuh ba na ka bynta ban ïoh ïa kine, U Blei u la jied ïa ngi na ka bynta ban ïoh ïa ki. U la dep jied lypa te, u la dep jied lypa. Tang ba ngam, ong u Apostol Paul, nga ngam wai na ka bynta ban duwai na bynta jong phi. Namar lada ngam duwai phim sngewthuh. Lada u Apostol Paul um duwai, ka balang kam sngewthuh. Kiba ngeit kin ym sngewthuh, kin ym shemphang. Na kata ngi hap te, ngim kwah ban pynkut ïa ka jingduwai. Ka jingduwai kaba ha khmat tam jong ngi ka dei ba U Mynsiem jong ka jingstad un long ryngkat bad phi. Namar lada ym dei da ka mynsiem jong ka jingstad, lada ym dei da u mynsiem jong ka jingpynpaw, phin ym sngewthuh ïa kine ki jingkyrkhu kiba U Blei u la jied ïa ngi ba ngin ïoh pdiang ïa ki. Na kata ka daw donkam palat ïa kaba ngin ïoh ïa ka jingduwai ban ïakyrshan iwei iwei. Da ka bor jong ngi ngin ym lah ban sngewthuh, ngin ym lah ban shemphang. Nga ruh ban hikai ïa ka ktien ka jong U Trai ngan ym lah ban shemphang, ngan ym lah ban sngewthuh ïa ka. Hynrei ainguh ïa U Blei haba wan U Mynsiem jong ka jingstad, haba wan U Mynsiem jong ka jingpynpaw, kumta nga sdang ïa ka ban sngewthuh ïa kiei kiei kiba rieh na U Blei kiba u la dep buh lypa, ki jingkyrkhu kiba kynja mynsiem kiba u la dep buh lypa, u la jied ïa ngi ba ngin ïoh pdiang ïa ki ha U Jisu Khrist. Oh, haleluya. Na kata ka daw ka long kaba donkam ïa nga bad ïa phi ban ïoh ïa U Mynsiem ka jingstad. Namar lada ngim don ïa U Mynsiem ka jingstad, ngan ong ïa phi, ka jingpule Baibl jong ngi kan long ka jingpule jong ka doh. Kan kut tang ha ka jingtip kum ka history bad ka jingtip ïa ki language kiba pher pher. Bun kiba tip te. Ktien Greek ka ong kumta, ktien Hebrew ka ong kumta, nangta, nangta, kin mention, tip tap de. Ha, bun te kiba tip, tang ba nga kwah ban ong ïa phi, lada khlem U Mynsiem ka jingstad, ka jingpule Baibl jong ngi ka dei ka jingpule kaba ngi shu tip ïa ka tang kum ka history. Ha. Nangta katno ka long kaba donkam ïa ngi ba ngin don ïa U Mynsiem jong ka jingstad. Bad U Blei u la jied ïa ngi. U Blei u la jied ïa ngi. Ïa phi. Ïa phi, ïa nga. Ban ïoh pdiang ïa uta U Mynsiem ka jingstad. Na ka bynta ba ngin sngewthuh ïa kine ki jingkyrkhu kiba U Blei u la jied ïa ngi na ka bynta ban ïoh pdiang ïa ki. Haleluya. Haei un ai ïa kane U Mynsiem ïa ka jingstad? Ha nga bad ha phi. Ong ba nga ong ïaroh ïa U Trai. Ong shisien ong ïaroh ïa U Trai. Ngim kwah ban kut kum ki Pharisi ki Sadusi. Ki tip shibun ïa ka hukum. Hynrei namar bym don U Mynsiem ka jingstad, kim sngewthuh. Nangta ka daw U Blei u la jied ïa nga bad ïa phi ba ngin ïoh ïa U Mynsiem ka jingstad. Bad ngan ym sangeh ïa ka ban duwai na ka bynta jong ngi lang baroh. Namar ïa lade nga sngewthuh ba nga don, ba nga ïoh ïa U Mynsiem jong ka jingstad, ka jingpynpaw. Nangta ka daw nga nang ïa ka ban hikai ba ban long jingkyrkhu, ban ïasyllok ïa ki briew ha ki har rukom ki problems ki jong ki. Amen. Te lada U Blei kyrkhu ïa nga, nga kwah ïa phi ruh phin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu. Phi wan Bible study hangne phi leh aïu? Phi kwah aïu? Jingkyrkhu. Okay. Ka jingkyrkhu kaba khmat tam ka dei ban ithuh ïa u. Ban ithuh shaphang jong u. Ngan ong ïa phi, haba wan U Mynsiem ka jingstad, U Mynsiem jong ka jingpynpaw, un pynpaw beit ïa U Jisu. La jied ïa ngi ha u, ki jingkyrkhu kiba kynja mynsiem baroh ki don ha u. Na kata ka daw phi hap ha ban sngewthuh. Ka mut, U Mynsiem jong ka jingstad ruh haba u wan ha ka jingim jong nga jong phi, U Mynsiem jong ka jingpynpaw, un pynpaw beit u ba ngin nang ithuh, ba ngin nang shemphang shaphang jong u. Bad katba phi nang shemphang shaphang jong u, katba phi nang ithuh shaphang U Jisu, ngan ong ïa phi, kata phi nang ïoh pdiang ïa ki blessing. Ym don uwei ruh uba ïoh jingkyrkhu kiba kynja mynsiem baroh lada ym ithuh bha ïa U Jisu. Namar ha u ki don. Oh, kam jylliew. Kam jylliew. Ha? Nga duwai ba U Blei un ai phi ka bor. Nga duwai ba U Blei un ai phi ka bor. Okay? Sa shisien ngan repeat biang, ngan repeat biang. Namar naba sdang nga la pyni ïa phi, U Blei u la jied ngi mynba ym pat la pynlong, ym pat pynlong ïa kane ka pyrthei. Ym pat pynwan dur ïa ka, hynrei u la dep jied lypa ïa ngi. U la ithuh ïa ngi. U la tip ïa ngi. Na kata ka daw u la buh ïa ki blessing baroh ha U Jisu. Ban kine ki blessing baroh ka ban ïoh pdiang ïa ki, ngi hap ïa ka ban sngewthuh bha, ban ithuh bha shaphang jong U Jisu. Ban don ka jingsyllok kaba ïajan. Bad ban ïoh ïa kata ngi donkam ban ïoh ïa U Mynsiem ka jingstad, U Mynsiem jong ka jingpynpaw, tang ïa kaba ngin ithuh bha ïa U Jisu. Bad katba ngi dang ithuh ïa u, ngi dang kata ka jingsyllok relationship jong ngi bad u ka nang strong. Bad katba ka nang strong, ka nang strong, kata ruh ka jingkyrkhu ngi nang ïoh ban pdiang ïa. Amen. Ym ju don ki briew kiba ïoh jingkyrkhu lada ym don ka jingsyllok kaba jen bad Jisu. Namar ki jingkyrkhu ba kynja mynsiem baroh ha u. La jied ïa ngi ha u. Amen. Nga ngeit phi sngewthuh. Kham jylliew tang ba nga repeat shi repeat ba phin ïoh. Lada ka dei nga ba repeat 100 sien ruh, te dang shah ka por hap hi ban repeat. Namar ka long ka khubor kaba donkam. Kwah palat te ban ïoh ïa kita ki jingkyrkhu kiba kynja mynsiem. Kiba kynja mynsiem baroh kwah palat. Nga te nga kwah palat. Nga angnud palat ban ïoh pdiang ïa ki. Tang ba ki don ha u Jisu. Okay. To, sngap ba kane ka por. Phi kynmaw, phi tip ne em ba une u Apostol Paul u ong ha ka shithi sha ki Philippi, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 10, u ong ïa kane ka kyntien, u ong ba ngan ïoh ithuh ïa u bad ïa ka bor ka jingmihpat jong u bad ïa ka jingsyllok ki jingshah jong u, haba la pynsyriem ïa nga ha ka jingïap jong u. Ba ngan ïoh ithuh ïa u bad ïa ka bor ka jingmihpat jong u bad ïa ka jingsyllok ka jingshah jong u. Namar balei? Balei u Apostol Paul u ong kine? Namar katba dang ithuh, katba dang don ka jingsyllok, kata ki blessing kiba kynja mynsiem ki nang flow sha ka jingim jong u. Hi. Amen. Na kata ka daw u ong ïa kine ki kyntien ba ngan ïoh ithuh ïa u bad ïa ka jingmihpat jong u bad ïa ka jingsyllok, ka jingsyllok ka jingshah jong u. Na kata ka daw nga kwah ïa phi ba kren shaphang Jisu lei lei, phi hap ban focus bha sha ka diengphna bad sha ka jingmihpat ka jong U Trai. Amen. Hallelujah. Bad kaei kaba sngewtynnat kane ka por, to ngin peit ïa kane ka khyllipmat na kane ka shithi jong u Apostol Paul, ka lynnong kaba nyngkong, ïa ka dkhot kaba 18, kaba 19, 18, 19. Ngin peit 18, 19. Okay, 18, 19, ka don haei? Okay. Ba la pynshai ïa ki khmat ka dohnud jong phi, ba phin ïoh tip kaei ka long ka jingkyrmen ka jingkhot jong u. Bad kaei ka long ka jingkynrei ka burom jong u na ka jong ka bynta jong u ha ki riewkhuid. Bad kaei ka jingkhraw tam eh ka bor jong u sha ngi kiba ngeit. Ong ka bor jong u sha ngi kiba ngeit. Katba kum ka jingtrei ka bor ka jingkhlaiñ jong u. U Apostol Paul u ong, nga duwai na ka bynta jong phi ba phin ïoh u mynsiem ka jingstad ka jingpynpaw. Ba phin tip shaphang jong u. Bad u Apostol Paul u ong ïa kine ki kyntien, ong ban pynshai ïa ki khmat ki jong ka dohnud jong phi. Ba phin tip ïa kata ka tip ïa kaei ka long ka jingkyrmen ka jingkhot, ïa ka jingkhot lane ka jingjied. Ba phin tip ïa kata ka jingjied kaba U Blei u la jied mynba ym pat la pynshong nongrim ïa ka pyrthei. Ban pynshai ïa ki khmat ka dohnud jong ngi. Ba ngin tip ïa kata. Bad u ong shuh shuh ïa kine ki kyntien, u ong shuh shuh ïa kine ki kyntien, u ong. Bad kaei ka jingkhraw tam eh ka bor jong u sha ngi kiba ngeit. Phi kwah ne em ïa kata? Phi kwah ne em ïa kata ka bor ka jong u kan trei ha ngi? Phi kwah ne em ïa kata ka jingtrei ka bor ka jingkhlaiñ ka jong u ha ngi? Phi thrang ne em ban pdiang ïa kane? Phi angnud ne em ban ïoh ïa kane? Phi phim shym la jied ïa nga, hynrei nga la jied ïa phi, bad nga la thung ïa phi ba phin ïoh ïa leit bad seisoh, bad u soh jong phi un ïoh ïaineh, ba kaei kaei ruh kaba phin pan na uta u Kpa ha ka kyrteng jong nga un ai ha phi. Haba u Jisu u kut ïa kane ki kyntien na ka bynta ki synran ka jong u, kaba mut u pynsngewthuh ba U Blei u la, u Kpa u la dep jied lypa naduh ba ym pat pynshong nongrim ïa kane ka pyrthei. La dep jied lypa na ka bynta jong ki. La dep jied lypa na ka bynta jong nga bad jong phi. Bad lyngba jong kane ka jingai kaba kynja mynsiem, ngin leit ïa ka ban shakri ba ngin nang seisoh, bad ba ngin ïoh ban ïaineh, bad da kane ka jingai kaba kynja mynsiem baroh ba u la jied ban ai ha ngi ban pyntreikam, bad haba ngi pyntreikam ïa ki, bad haba ngi duwai ha ka kyrteng ka jong u Jisu, ngi ïoh pdiang. Baroh kine ki jingkyrkhu, kiba dei ki bynta jong ngi, ki don ha u Jisu Khrist. Na kata daw nga ainguh ïa U Blei, ba phi dei ban sngewthuh, lada U Blei u tied, lada u Jisu Khrist, lada don na pdeng jong phi phim pat pdiang ïa u Jisu Khrist, mynta ka sngi phin pdiang. Namar ki don ha u. U wan ban tied ïa ka dohnud jong ngi, ha khmih nga ïeng ha ka jingkhang bad nga tied, lada uno uno ruh u ïohsngew bad u ïohsngew ïa ka ktien jong nga bad u plie. Lada phi plie ïa u, phi ïohsngew ïa ka ktien U Trai. Nangta lada phi plie ïa u, un wan shong hapoh jong phi. Bad shisien ba u wan shong hapoh jong phi, kaba mut ki jingkyrkhu kiba kynja mynsiem baroh ki la don ha phi. Hynrei khlem U Jisu kin ym don. Khlem U Jisu kin ym don. Hynrei haba phi pdiang ïa U Jisu Khrist, phi pdiang syndon ïa kita ki jingkyrkhu kiba kynja mynsiem baroh. Oh, ngan pyntreikam ïa ki. Lada don na pdeng jong phi phim pat pyntreikam, nga kwah ïa phi sdang noh. Sdang noh. Ki don te ki jingkyrkhu ba kynja mynsiem baroh ha phi. Haleluya. Ki don ha nga bad ha phi. Hynrei namar ba ngim sngewthuh te ngi tieng ban pyntreikam. U Soitan ruh u ïaleh ban tymmoh, ban pynmatlah ïa kine ki jingmut jingpyrkhat jong ngi. Hynrei ainguh ïa U Blei. Ainguh ïa u Apostol Paul u ong, ngan ym pep ïa ka ban duwai na ka bynta jong phi. Na kata ka daw ha kane ka por nga ngeit skhem ba ka don ka jingduwai kaba ngi pynlong ha kane ka jaka man la ka por, kaba U Blei u ai ïa u Mynsiem ka jingstad ka jingpynpaw na ka bynta ban hikai ïa phi. Ba phin ïoh ka jingshai ha ka dohnud. Nga ngeit don na pdeng jong phi phi ong, phi shait duwai kane ka jingduwai shuwa ba ngan pynkut. Phi shait duwai kane ka jingduwai u ong, Trai, nga la jan ïap ka jinglong mynsiem. Ngam suk kumne Trai. Ai ïa nga ka bor. Pynsleh ïa nga Trai. Ai nga ïa ka bor ba ngan lah ban shemphang. Nangta phi duwai Trai nga ïohi ki paralok ki la ïoh jingkyrkhu, ki la ïeng. Nangta Trai nga angnud, ngam kwah te ban give up, ngam kwah te ban phai dien. Hynrei nga sngewthuh ha ka jingpyrshang jong nga, nga sngewthuh kata ka jinglong mynsiem teng teng, nga sngew kum ban ïap te kata ka jinglong mynsiem. Na kata daw ngam sngewhun. Phi don na pdeng jong phi, phi pynlut por na ka bynta ban duwai, ban shah jingit, tang na ka bynta ban ïoh ïa ka bor. Amen. Bun kiba leh ïa kata. Ainguh ïa U Blei. Long kaba donkam. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, ngi sngewthuh ruh, lada ym ïoh ïa ka bor te ngi ïap ha ka jinglong mynsiem. Phi kynmaw ne em ïa u Hesekiah? Hynrei nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, ngi sngewthuh ruh, lada ym ïoh ïa ka bor te ngi ïap ha ka jinglong mynsiem. Phi kynmaw ne em ïa u Hesekiah? Hesekiah, lada phin pule ha ka kitab jong u Isaïah ka lynnong ba 30, u pang sa ban ïap. Bad haba u pang sa ban ïap, nga tip don na pdeng jong phi ruh phi pang ka jinglong mynsiem, phi ong, nga sa ïap hangne. Ka jinglong mynsiem jong nga kan ïap. Ngam sngew lah shuh ban im lada ym ïoh ïa ka bor. Phi tip, nga ainguh ïa U Blei ba haba u pang sa ban, U Blei u pyntip ïa u Isaïah, u ong, khie leit sha u Hesekiah, ka ktien kaba nga kwah ban kren na ka bynta jong u. Bad u Isaïah ruh u pynkohnguh, u ong, kane ka ktien na U Blei na ka bynta jong me. To pynbeit ïa la ka ïing. Ho. Ong bad nga, ong pynbeit ïa la ka ïing. Ong shisien, ong pynbeit ïa la ka ïing. Te ngan ong ïa phi ka por, la don na pdeng jong phi kiba ïaid ïa kata ka lynti, phi shem, phi sngewthuh ba ki la, mynsiem jong phi ka la sdang ban ïap. Phim suk, phi la duwai, phi thrang ban ïoh pat, ban ïoh biang. Kaei kaba khubor na bynta jong phi kane ka por? Pynbeit ïa la ka ïing. Tang kumta hi. Ym poi klam shibun. Pynbeit ïa la ka ïing. To. Katno ngut na pdeng jong phi, haba phi pynbeit ïing, teng teng phi pynbeit, la pynbeit bha. Ati, kane ka shispah ne wan mih ko. Ha? Ne wan. Em, te ka sar mem ko sar. Nga na te i rap smat ha pynbeit ïing mo, ka kurim le smat ha ko. Ba rap chem ko. Te ni po kata phi pa dang rap em ngan ni poisa. E por u kyrduh ba tang tang. Te, ka mon mih ngan ni poisa. U mih ki le, u pynbeit ïa ka ïing. Phi ki jingkyrkhu ki la don lypa ha ïing. Tang ba phim ju pynbeit. La dep ai lypa U Blei. Shu pan, ai nga, ai nga, nga kwah u ïoh mynsiem, nga kwah u ïoh mynsiem da jan ïap. La jan ïap, ym pher. Ïap hi phi. Neibhah u Asia u ong pynbeit ka ïing, lym pynbeit me, men ïap, men ym mem. Te phi lym pynbeit phi, ïap phi phi. Ha ka jinglong mynsiem. Te ni peit, ngin ïa peit ha ka kitab Isaïah, na ka lynnong kaba katno? Lynnong kaba 30. 38, ka lynnong ba 38, ka lynnong ba 38. Ka lynnong kaba 38. To. Ka lynnong kaba 38. Okay. Kumne u ong U Trai, to pynbeit ïa la ka ïing namar men sa ïap bad men ym im. Miet u. U prophet, mar shu ong ïa kata ka ktien u mih. Khlem shong. Ym treh bam ja. Ym treh shuh ba dih sha ruh. Tang ka um leh ym dei u. Mih beit shu syndon. Kam tei don. Pynbeit ïa la ka ïing. Ong nga pynbeit ïa la ka ïing. To peit sha nga, to peit sha nga. U Hesekiah mar shu sñiaw ïa kata ka ktien rap kulmar nai. Ha u kjut te phah pynbeit ïung nga, te ka mut ïu khai. Ha u pynbeit ïa ka ïing ka mut ïa kane ka jingim jong ngi. To. U Hesekiah, mar shu ïoh sñiaw ïa kata ka ktien, peit ka mon leh u. Te u Hesekiah dkhot ba 2 mo. U Hesekiah u la phai ïa la ka khmat sha ka kynroh bad u la duwai ha U Trai. To ka dkhot ba 3. Bad u la ong. Ong, u la ong. To kynmaw mynta A Trai, nga kyrpad ïa me, kumno nga la ïaid ha khmat jong me ha kaba shisha. Ite nong em hapoh jong u. Ite nong, i ka mon em, i kaba kumno hapoh jong u, haba u pynbeit ïa ka ïing. Ba u shait ïaid bad U Blei ha kaba shisha. Hei? Ka sa u da buh kdong ki. Sngewthuh phi. Wa kjut em de. Diap, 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 diap. Wa kjut mynsiem ma to ile. Wa buh kdong phi ïa ka jingai kaba kynja mynsiem baroh. Kane ruh ka dei ka jingai ba kynja mynsiem baroh, ka dei ka jingai ka u la ïaid ha khmat jong me ha kaba shisha. Bad shuh shuh u don ïa kane ka dohnud ba janai. U don ka dohnud kaba janai, kaba khuid. Na ka bynta ban shakri ïa U Blei ba khuid. Ym em ka arsap, ym em ka bishni, ym em ka atnud. Ma? Nangta shuh shuh u ong. Bad nga la leh ïa kaba bha ha khmat ka jong me. Literally. Chem. Wan da pynbeit ïung. Te chem u literally. Nga la ïaid ha khmat jong me bad ha ka jingshisha. You are ka dohnud kaba janai. Kaba lai. U ju leh bha. Te ka officer mem de leh bha, mem de janai, mem de u lai ha khmat ka chief sting ne ba u de ïoh jingjop bari. Te ka ju de ka ju. Ju ïa ka jinglai luti ïong i leh. Kwah ïa phi kane ka por. Kaei ka jingkren kaba ïoh. I da wis. I pungkut. Da thut palat de. Hello. Hello. Sñiaw bynnud, ram do pynthut bynnud ni. Ym lei lei. Okay. Nga ngeit phi ïoh jingkyrkhu. Okay. To. Kaei ka jinghikai kaba ngi ïoh nangne, ka jinghikai kaba ngi ïoh nangne, ngi sngewthuh pleng ba ha ngi la don lypa kita ki jingai ba kynja mynsiem baroh. Tang ba ngim tip ba ki don, teng teng ngi klet ruh ïa ki. Ha ki por mynshuwa ngi pyndonkam ïa ki. Hynrei ha kine ki sngi katba dang ïaid ki sngi ki por teng teng ngi kum klet ïa ki, ngi buh sha kyndong. Na kata daw kane ka ktien ka dei na bynta jong ngi. U Blei u la jied kyrpang ïa ngi ban thep ïa kita kiei kiei kiba kynja mynsiem baroh, ki jingai, ki jingkyrkhu ba kynja mynsiem hapoh jong ngi. Na kata daw shu pynbeit ïa la ka jong ka jingim jong phi. Bad haba phi pynbeit, phin ïohi pleng don something. Nga ainguh ïa U Blei ha kine ki sngi nga pyrshang ban pynbeit. Nga lap shibun kiei kiei kiba kordor, kiba U Trai u ai ha ka jingim, kiba ngam dei shuh ban khuslai kumba ki por mynshuwa. Bad nga sngewnguh ïa U Blei na bynta jong kane. Nangta daw ka jingnang jong phi ban pynbeit, phin shem ïa ka jingkyrkhu kiba kynja mynsiem, ïa kaba U Blei u la buh ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Na ka kitab Genesis, na ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 26. Ba ka Baibl ka ong kumne, U Blei u la ong ruh, to ngin ïa thaw ïa u briew ha ka dur jong ngi, katba kum ka jingsyriem jong ngi hi. Bad kin synshar halor ki dohkha baroh, bad halor ki sim bneng, bad halor ki kynja mrad, bad halor ka pyrthei baroh, bad halor kiei kiei kiba par, baroh kiba par halor ka khyndew. Kumta U Blei u la thaw ïa u briew ha ka dur jong u hi. Pynbuh nadien jong nga ka dkhot ba 27. Ong kumta U Blei u la thaw ïa u briew, ïa u briew, ïa u briew. Ïoh phi itu singular. Ïa u briew ha ka dur jong u. Ha ka dur U Blei keiñ u la thaw ïa u. Shynrang bad kynthei u la thaw ïa ki. Shynrang bad kynthei u la thaw ïa ki. To, ngan kylli ïa phi kane ka por. Ka im ka la don hangne? Pat don. Ha ka chapter number 2, ka dkhot kaba 18, dang heitei ïa u to shna U Blei ïa ka im. Phi tip? Ka dei kaei kaei kaba rieh. Haba U Blei u thaw, u shna ïa u briew, u thaw ïa u briew, phi, hapoh jong u briew, U Blei u la dep thaw lypa ïa ka im. La dep thaw lypa ïa ka im. Na kata daw u bless ïa ki ruh, la phin peit kumta u la thaw ïa u briew ha ka dur jong u hi, ha ka dur U Blei keiñ u la thaw ïa ki shynrang bad U Blei u la kyrkhu ïa ki, ka dkhot ba 28. Ka lynnong kaba nyngkong. Bad u la kyrkhu ïa ki, bad U Blei u la ong ha ki, ha ki, ha ki, ha ki, sngewbha pynlah bha ïa ki te. Dang ka lynnong kaba nyngkong dkhot kaba katno? Ka dkhot ba 28, kaba mut ka im kam pat don, tang ba u la kyrkhu ïa ki. Peit bha te, peit bha te. U Blei u la kyrkhu ïa ki, bad u la ong ha ki, to nang kha, to nang roi, bad to pyndam ïa ka khyndew. Lyngngoh bha te, kam mon te. Lyngngoh ha, kam mon te U Blei. Kam mon te U Blei te kyrkhu ïa ki, haba dang u hi don. Sngewthuh phi. Ka mut hapoh jong Adam, hapoh jong Adam la don lypa kata ka briew kaba biang tam na bynta jong u. Hapoh jong phi, nga kwah ban ong phi la don lypa. Wat leit khuslai, kan sa don ka por kaba U Trai un pynmih. La don lypa ki jingai kiba kynja mynsiem hapoh jong phi. Amen. Phi dei ban sngewthuh. Namar ba U Blei naduh ba ym pat pynshong nongrim ïa ka pyrthei, u la buh ïa kine ki jingkyrkhu ba kynja mynsiem. Jan ngi te. Na kata daw kane ka por phim dei ban khuslai. Sngewthuh ïa kane ka nongrim. Ba U Blei u la dep kyrkhu lypa. Nga kwah ban ong ïa phi, shu ïaineh namar ka timing ka jong U Trai. Hapoh jong phi te sngewthuh. Nai peit poh ïalade phi, ka don something ne. Ka don something. Bad kata kaba hapoh jong phi, kata kaba ka jingai kaba kynja mynsiem ki long kiba kordor. Na ka bynta ban long ka jingïarap, na ka bynta ka jingshakri Blei jong phi. Bad ban pyndon burom ïa U Blei. Haleluya. Ngin ai ka jingthaw kti ïa U Trai. Praise the Lord. Ka long kaba lyngngoh, ma ka long kaba phylla. Haba u la thaw ïa u briew, bad ka Baibl ka ong u la kyrkhu ïa ki. Ka mon kyrkhu ïa ki. Ha ka jingshisha dei ban thoh u la kyrkhu ïa u. Ma U Blei u sngewthuh ba hapoh jong u Adam la don lypa ka im. Na kata daw kan sa don ka por ha ka dkhot kaba 18 jong ka lynnong kaba 2. To shu sei, pynïohthiah ïa u Adam, shu sei. Nangta ba la don lypa hapoh jong u Adam bad ka mih ka im. Don ki jingai kiba kynja mynsiem kiba U Blei u la buh hapoh jong phi. Naduh ba phi pdiang lei lei ïa U Jisu Khrist ha ka jingim jong phi. Kine ki jingai ba kynja mynsiem baroh ki la don hapoh jong phi. U la jied U Blei ïa phi ha u. Wat leit phai sha ïing khlem da pdiang ïa U Jisu Khrist ha ka dohnud ka jong phi. Namar lada ym don ma u ha ka dohnud jong ngi, ka long lehnohei ka jingthrang jong ngi ïa kaba ngin ïoh ïa kita ki jingai kiba kynja mynsiem ban shakri ïa U Trai. Nga tip phi long ki briew kiba kordor, phi don kata ka jingangnud na ka bynta ban leh ïa kaba bha, ban shakri kham bha ïa U Trai, ba U Blei un ïoh ïa ka burom. Hynrei ha kane ka por to ngin sngewthuh, ban ïoh ïa kine kiei kiei baroh, ngi donkam ban pdiang ïa U Jisu Khrist ha ka jingmih jong nga jong phi. Namar ha u la ai wat ïa kane ka jingkhuid, ïa kane kaba long perfect, kane ka jingkhuid kaba khlem ka jingduna, khlem ka jingpynrem, ka don beit ha U Jisu. Na kata ka daw ka don jingkyrmen ïa ka jingim ka jong nga jong phi. Ai nguh ïa U Blei, u khlem la set la ha ka jingim jong ngi, hynrei pynban ha U Jisu. Na kata ka daw ha kane ka por shuwa ba ngin leit phai sha ïing, ngi donkam ïa ka ban plie ka dohnud jong ngi, ban ong, Trai, wan shong hapoh jong nga. Nga donkam palat ïa me. Namar lada me hi mem don, ngan ym ïoh ïa kine ki jingai kiba kynja mynsiem.